Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian baka sarkar jala kalapan pa wakan mangi ka border outpost hake nyaw tali ki jaka nakalyang ki artali ki kenhun seng bakan thop ya ka nyaw trap achek national movement barka nyaw trap youth council West Khasi Hills kilapan pa wakata ka jingbo iki outpost kadai ban long haringkat ka bor ka ikhtiar amshu bakan long kumba julong habaro shikata ya kania lapan pauru do samla Wilson so shang president ka HANM West Khasi Hills habakran kilat pathai khubor ha kasni ba ar ka tayo hadian ka jinglet ya kandu bat IT ka dor khas yo DC ka West Khasi Hills bandawa ban penklani ka jing pahara ha ki jaka khapot bat ban airu ha ki pulet ya ki ikhtiar lani ki bor kumbadei ban long usamla Wilson ulapan pauru da ka baong Itamulay upulet ba upong ya ka uniform ukiang ya ka sulay hanray lada jay ki AKA nakadang juki pulet ki ong bakim yo ya ka hukum. Jia kaba lajia hangte po mukro block 1 West Jantan district mo. Tinagliang jungi ginoilam junga West Khasi district ru ngisngo ba ngisukya da habdi budi beta nomor yo kajia kumno kani kajing ki hangte po mukro kan sapur chikwi wi perjaka nomor kata kadau da kajing sukya mo unta kasingi wan be kundu bodi iwan kundu badu DC jungi ban ajimot yu bandawaru ban perklan kajing pahara kamtam hakini kijaka kapur kata kolong ban ai ha ki pulit ya kata ka ikhtiar lani kata ka bor kumba ki dei ban long nomor pi teng teng ga ilong thamula lesi yo pulit ba unong ba un phong ya katu uniform ba un king ya katu suloi handel da jia ki jing jia pade ke mun agleng pulit ki omangimi order mo te ha ka badi ba kata ka mun agle jungi pun pau ya ka jing sukhya ba kata ka order hapsim na bat hable kumno ha ka por ba ko umsaw kala jiang tang tahi tingi isgo ban kentu ya katrat pulit mo lingba sarkar hi ba wei ba upulit lo phong uniform lo akit ya lo king ya katu tiar kemud ba ki kuli ki ban tap full bar khoi ki jagat hab bad ba ha katu uniform kala dei lupa kata ka bore ki tikim desu ban ap ya kata ka order ba apa jia ka no ka jing jia ka ba mensaw la da jia ka no ka jing jia ka ba kendit le si lab nong mo kebalong emergency kemud ba kidi ban purun kam ya kata ka bor ba ki kidon mar bro kata mo kidon kita ginong pahara ha gini ki kaput andre gini ki pulit meglea jungi kemud ba ki abi kata ka order kat ba ki wiki pat pulit nagi wiki pat gijala ngim tarai ba ki abi kata ka order lem gumta ngam tarai ba ki yo ka order na po chief minister jungki lane home minister jung ka Assam ban siat ikite sangu dang te po mukro te sangut mo tinga tara ki punun kam da kata ka bor jungki kumba ki la sha training sha pentubet sha hikai bat ba ka kam jungki ba ki di benle tingi kentu kanya ka ya ka pulit megalea jungi ru ba ki di ban sim ya kata ka bor kumba ki di benle ha ka tu ka kardan pulit ha ka tu ka uniform ba ka tu ka tiar ka adoption ka jing tip bat kena ba na kalian ka sarkar kumala pen pau do muntirang ba ba unbu no kita ki police outpost ha kini ki sensitive area kam tam mo ha kini border bor khoi hanre ke bang ki wa pen pau khani ka long ba kita ki police outpost kiba kasurkar kan sabu kidi banlong kiba trikampura mo kidi banlong kiba trikampura harangkat kinong tri bandon hangta namarkan long leno desi ban le tung ye kita ki le bu ye kita ki outpost bad ye kita ki nong tri lada kinlong kum kine ki hagini kisnam bala le no le kisnam bala mo kidon kita ki pulit ndre kim lali kumbang laji ang te po mukro kumbang yu jukte bagidon ki pulit megalaya Henry kim la ban ajing da yaki produk personam jungi ti lengba ka jingdon jungi ki pulit outpost kumba ka sukar kala ajing kala keluar bentaban bu ti kirman ba kini police outpost kin long full functioning harangkat ka bor ka ikhtiar kumba ngala ka do mene lo keluar baun saya keren buat SP na ka bentaban peniat baik renti ya kini ki law and order berkhoi ha ka badi kita ki jingdawa jungi berkhoi kini ki light jingdawa tinglo keluar ban simkia ban ya penbet ber SP ban pentri kami gini jing dawa tu ngim ku aya kata kajing bahkan ne kajing ya keluar kan priang kan karoi lene kan pur cikwi per benta hendrai ke igi tu jungi kolomba nak leng kulit kidi bentakal si kita benta kumba kidi ban pej ha ka beri bekaan
na kata kata hiru ko ne kan lu idu sim ta sgi bon sim kia ye kini ki ke por ko kumba ke bon aba kita ki ken mi ki jing kulumar ngiru ngi kwa ya kata ka jinge kunjung ilung ba non violence henry lada ki kumjia ki ba kum kita na kaliang ka pulit bingale jung iru kam dei panchu song klikti lane kam dei pun burom thane kata ain lada ki wei pat ki pulit jong ki pat ki jala kisim ya ka anya kti aba piking ya tu katiar kemud boka ikhtiar jong pikla don lupa berki kuli di bendap bar pun kam ya kata ikhtiar ku malah pun kapti